Ka Jingpule na kitab u Isaya. Kalenong gabahin riu po kadekot kabaningkong hadu ban riu. Toyeng tutensyan ko Jerusalem na balawan ka jingsyay jong pa. Bat kaburom utray kalaphalang halo jong pa. Na bahak mi ka jingdom kan satap ya kapertay. Bat ka jingdom yong nyet ya kijaj ban riu. Henry utray unwan pau halor jong pa. Bat ya kaburom jong u. NCOE halor jong pa. Bat kijaj ban riu kin sayaj da ka jingsyay jong pa. Bat kis iem hakajing pernai ka step perngap jong pa. Jok miet ila ki khmat baro saudong. Bat topeng baro ki alum lembong. Bat ki awan syapha. Ki khun shenrang jong pa nakat na jangai kin yawan. Bat ki khun kan thei jong pa en shura hakik sangti. Di pan i bat pan saphu man. Kadonu jong pa kan sakande bat kan kemen. Nabaya kaspa jong kaduriau en sathe lut syapha. Bat kaspa ki jaj ben riu kan sawan syapha. Ki ot babun belai kindap semam apa. Ki ot lengrau kamedian bat epha. Belen ba nasyaba kin yawan. Kinwan ra ikak siar bat kadhub iwi. Bat kin penbena kajingero yaw Trai. Kaktien jong Trai. Kasambah niya puar. Baro kijaj ban riu hasla perthei kin demngon hakman jong me ko Trai. Ko blay to aya kabor bishar jong me house im. Bat hau konus im ya kahok jong me. Bat un bishar yaw pat jong me da kahok. Bat yaki baduk jong me da karai bahong. Baro kijaj ban riu hasla perthei kindem ngon hakmat jong me ko Trai. Hai ki Sngi jong u kahok kan roi. Bat ka jingsuk bakrau hadu bau benai ungen. Un sensyar nadu kaduriau hadu kaduriau. Nadu kawa hadu bakut ka perthei. Baro kijaj ban riu hasla perthei kindem ngon hakmat jong me ko Trai. Kis iem katarshish bat jong ki deulenong. Kit ai ka ngu siem hau. Kis iem ka sheba bat seba. Kin wan ra jen ai sung ba hau. Hakmat jong u baro kis iem kin ngu ngon. Baro ki jaj ben riu kin syakri ya u. Baro ki jaj ben riu hasla perthei kin dem ngon hakmat jong me ko Trai. Nabaon sa pelaj iki bakerdu haba kilen nyar. Ya ki baduk bat ki bom yo jingeram. Un sngau sen ki batalot bat ki bakerdu. Bat un pelaj ya ka jing im jeng ki bakerdu. Baro ki jaj ben riu hasla perthei kindem ngon hakmat jong me ko Trai. Ka Jingpule nakasithi Paulus bakho chaki Kristan ha Ephesus. Kalenong balai ka khot ka baar hadu balai san hadu bahen riu. Nga tips kem mapi sngaw syapang ka kam syakri ya ka jingai ayu blay ya ka balapen kamti hanga na ka benta jong pi. Bakumno ya ka sandur bari lapen tip hanga da ka jing pen pau. Ya ka ba syam lapen tip ha ki briu jong ki wei pat ki pateng kumba menta lapen pau ya ka da umen siem bakhuj. Da umen siem ha ki apostol bakhuj. Jong u bat ikinong ithu lapa. Kata kamud bakumno ki gentil kilong kinong yo pateng lang. Ki dekhot ka ju kamen. Bat kinong yo benta ya ka jingkular how Christ Jesu da ka gospel. Kaktien jong Trai. Ka Jingpule na gospel bakot kat kum Matthews kalenong baar kadekot ka baningkong hadu bakanar. Hadian balakhaw Jesu ha kashnong Bethlehem hari Judea. Men balalong siem u Herod hakmi kirustat narimi ni kilawan sa Jerusalem. Bat kilay kali. Hangno don utayaw balakhaw siem jong giju. Nabangiliyo iyo klor jong u hamingi. Bat ngilawan ban maneyo u. Habaw siem Herod loy sngawi kata
ula pisah jingmut bat baro ke Jerusalem rengkat bat u. Bada ka balum langi kiling do rang ba bat kistat anjong upai ba. Ula tok kit naki hangno en kha yaw Grace. Kilay tho u hakashnong Bethlehem ha Judea. Nabala tho kumta daw nong itu lepa. Mapha ko Bethlehem hari Judea. Pamlong dalilay ka barit tam. Hapdenggi bakraw batri Juda. Naba napha en mi unong sansyar. Uban sansyar yaw pa Israel jonga. Kumtaw Herod ulakot jar-jar kirustat bat ulakalibnya. Nakiya kapor bautaw klur ulapaw. Banang ca ulapa ikisha Bethlehem uang tokhilet bat wat bania ayo khonlung bat enda pishem yu sa pentep lamyanga bangaru ngandup lek ban mane yu enda kilas ngap yus im kilalek no lak lenti bat hakmi utaw klur balayu i hamini ulaya ya khmat jengki hadu bo unda sange halor kajaka hakabau khulung udon haba kilo iyaw klur kila kemen hadu kata daga jing kemen kabakraw bat haba kila rung hapo ying kila lap yaw khonlung bat ya kamaria ka kemi jong u bat kila demngon bat kila mani u nang ta kila loj yala kisong bat kila terwah u ya kijing ai subha ka kesiar ka jing ubi bat kamir balamaham ki ha ka jing po sni wa lej phai shaw Herod kila lej no Shalakari dakaway pat kalenti. Ka gospel jang utray.